Ngin shim jingrwai sdang Mass Bakhuid nambar 92. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist, mynta ka sngi ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Jakob Bakhuid bad u Philip Bakhuid, ki arngut ki apostol jong U Jisu. Ngi rakhe lang ïa kane ka sngi burom jong ki, namar ha ka spah snem kaba hynñiew, hynriew la wanrah ïa ki met ïap jong ki sha Rom ban buh hangta. Baroh arngut ki la shah pynïap namar ka jingïeit jong ki. Ki long ki nuksa ba shisha jong ka ïing shaniah bad jingïeit skhem. U Jakob Bakhuid u dei u nongsumar jong ki, nongshna tupia, bad u Philip Bakhuid pat u dei u nongsumar jong ki, nongshna duwai. Mynta ka sngi ngin duwai na ka bynta baroh kiba don ïa ka kyrteng Jakob bad u Philip. To ai ba kin ïoh ïa ki jingkyrkhu lyngba ka jingïaishah jong kine ki riewkhuid. Ngin sa kyrpad ïa U Jisu lyngba kine ki riewkhuid ba ngin long kiba khlaiñ bad kiba sngewkham ha ka jingïeit ban aiti lut ïa la ka jong ka jingim ha U Jisu Khrist. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad ka ktien, da ki kam bad ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria Bakhuid, kaba ïaishah ha ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ha phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad yn da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai, U Trai. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba pynkhem ïa ngi man la u snem da ka sngi burom jong ki apostol u Philip bad u Jacob, duwai ba da ka jingduwai lem jong ki ngin ïoh bynta ha ka jingshah shitom bad ka jingmihpat jong u Khun ba la kham marwei jong me, bad kumta ngin long ki babit ban ïohi ïa ka dur jong me shi junom. Da u Trai jong ngi u Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Nga kwah ban pynpaw ïa phi, ko para, ba ha kano ka rukom nga la ïalap ha phi ïa ka gospel, ïa kaba phi la ïoh pdiang, ha kaba phi ïeng skhem, da kaba la pyllait im ïa phi, lada phi pat skhem ïa ka, lyngda phi la ngeit lehnohei. Naba nga la aiti pateng ha phi kum kaba kongsan tam, ïa kata kaba nga ruh nga la ïoh pdiang, ba U Khrist u la ïap na ka bynta ki pop jong ngi, katkum ki jingthoh, ba la tep ïa u, ba la mihpat ïa u ha ka sngi ba lai katkum ki jingthoh, bad ba la pynpaw ha u Kephas, nangta ha ki 12 ngut, bad nangta u la paw ha ki 500 ngut tam ki para bangeit ha kajuh ka por, kiba bun na ki dang im mynta, wat la don kiba la ïap. Nangta u la paw ha u Jakob, nangta ha ki apostol baroh. Khadduh eh ïa baroh, la kum ha u ba la shu khalor u la paw ha nga ruh. Ka ktien jong U Trai. Jingsngewbha ïa U Blei. Salm 9, nombar 691. 691. Ngi rai antiphon kaba lai. Ka long ka lynti ka jingshisha bad ka jingim, ong U Trai. Ko Philip, ban ïohi ïa nga ka mut ban ïohi ïa U Kpa. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por u Jisu u la ong ha u Thomas, Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don uba poi sha u Kpa lai da nga, lada phi la ithuh ïa nga. Phin jin da la ithuh ïa u Kpa jong nga ruh, naduh mynta phi ithuh ïa u bad phi la ïohi ïa u. U Philip u la ong ha u, Ko Trai, to pyni seh ha ngi ïa u Kpa, tang kata ngi donkam. U Jisu u la ong ha u, Kata nga la don ryngkat bad phi, hynrei phim pat ithuh ïa nga mo Philip. Uta uba la ïohi ïa nga, u la ïohi ïa u Kpa. Te balei kein phi ong, Ha pyni ha ngi ïa u Kpa? Hato phim ngeit ba nga long ha u Kpa, bad ba u Kpa u long ha nga? Ïa ki ktien kiba nga kren ha phi, ngam kren na lade hi. Hynrei u Kpa uba aisa ha nga, u leh ïa ki kam jong u. To ngeit ïa nga ba nga long ha u Kpa, bad ba u Kpa u long ha nga. Lane to ngeit ïa nga na ka bynta ki kam ba nga leh. Shisha shisha nga ong ha phi, uta uba ngeit ha nga, u ruh un leh ïa ki kam ba nga leh. Bad un la wad ki kam ba kham khraw ban ïa kine, namar nga leit sha u Kpa. Kat ïa kaba phi pan ha ka kyrteng jong nga, ngan leh ïa kata, ba yn duh pyndon burom ïa u Kpa ha u Khun. Lada phi pan ïa ei ha ka kyrteng jong nga, ngan leh ïa kata. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. My dear brothers and sisters in Christ Jesus, Ko hynmen ko para jong nga ha u Trai Jisu Khrist. You know, we all love to watch football. Bad ngi baroh ngi tip ba ngi ïasngewtynnat ban peit jingïalehkai football. In a football team, there are some players who play the forward role. They play the defense or the attack mode. Bad ha ka madan ïalehkai football, ngi tip ba ki don ki nongïalehkai kiba ïakhun shakhmat, don kiba hapdeng, don ruh kiba don shadien. But there are some others who play the backward role. Bad don ruh kiba kham, kiba ïakyrshan, kiba ïakyrda, kiba ïaïeng, ïakhun nadien. They take their position at the back, defending the team. Bad kine ki shim ïa kane ka jaka ban ïada ïa ka team ka jong ki. And those players at the back, they are hardly noticed by people. Bad ïa kine ki nongïalehkai kiba ïakyrshan ïa ka team nadien, kham bun sien ki lait na ka jingïohi jong ki briew. Yet their presence in the team, their contribution in the game is very vital for a match. Hynrei la jar kata ka jingdon jong ki ha kane ka team, kane ka kyrhun jong ki, ka long kaba donkam eh ha kane ka jingïalehkai. Same was true of the disciples of Jesus. Kajuh ka long kaba shisha kaba ngi peit ïa ka jingim jong ki apostol. Among the disciples of Jesus, there were some who were prominent disciples. Ha ka kynhun jong ki apostol jong u Jisu, ki don kiba paw khmat bha. Like Peter, James, and John. Kum u Petrus, u Ïoannis bad u Jakob. When today we celebrate the feast of two saints who are not known much among the disciples of Jesus. Hynrei ha kane ka sngi ngi rakhe kynmaw burom ïa arngut ki apostol, ïa kiba ym da jer kyrteng lynter lane ba ngi ïohsngew lynter lane ba paw lynter. We don't have much references or details about them in the Bible. Bad ha ka Baibl ruh ym da don than ka jingkren shaphang jong ki. Yet their faith was nothing less than the faith of others. Hynrei la jar kata ka jingngeit jong ki kam duna ïa ka jingngeit jong kiwei pat. That is why both these disciples, both James and Philip, they suffered martyrdom for Christ. Bad dei na kane ka daw ba kine baroh arngut, u Jakob bad u Philip, ki la ïap martyr da ka jingsakhi jong ki ïa u Khrist. Nothing much is known about James. Hooid, ym da don bun kiei kiei ba la tip shaphang u Jakob. It is said that James was called by Jesus and he readily followed him. La shu ïathuh ba ïa une u Jakob la khot da u Jisu ban bud ïa u, bad u hi shisyndon u la bud. Now this James is known as James the Lesser. Bad ïa une u Jakob ba mynta ka sngi la khot ïa u u Jakob uba kham rit. Because there is another James who is called James the Greater. Namar ba don sa uwei pat u Jakob, ïa u Jakob uba kham khraw. Now he is called James the Lesser not because he is anything less, rather because he is maybe younger to another James. La ong ïa u u Jakob uba kham rit namar ba u long kham para ban ïa utu uwei pat u Jakob. And he is also the author of the letter of James. Bad u dei une ruh uba dei u nongthoh ïa ka shithi jong u Jakob. In Corinthians chapter 15 verse 7, Saint Paul speaks about James. Bad ha ka shithi banyngkong sha ki nong Korinth lynnong 15, dkhot ba 5, u Paulus u thoh u shaphang une u Jakob. That same James had a special apparition of the risen Jesus. Bad da une u Jakob la sdang ka jingïohi paw ïa hadien ba u Jisu u la mihpat. While all other disciples went to different parts of the world to preach good news, James alone remained in Jerusalem. Katba kiwei pat ki apostol hadien ka jingmihpat jong u Jisu la leit kylleng ka pyrthei, hynrei tang une hi u Jakob uba la neh ha Jerusalem. He was the pope, sorry, he was the bishop of Jerusalem for 30 years. Bad u la long u bishop jong ka Jerusalem na ka bynta 30 snem. And he was known for his purity, he was known for his mortification, and he was known for his prayer life. Bad la tip bha ïa u ïa ka jinglong kaba khuid jong u bad ka jinglong jong ka jingduwai, ba u long uba duwai shitrhem. On the other hand, we have a number of references about Saint Philip in the Bible. Bad ngi tip ba ngi ha ka Baibl ki don kham bun jaka ïa kaba la thoh shaphang u Philip. When Nathanael said that nothing good can come from Nazareth, Philip says, "Come and see." Bad haba u Nathanael u la ong ba ym lah ban don kaei kaei babha ban mih na Nazareth, hynrei une u Philip u la leit ban ïalam ïa u sha u Jisu. So it was Philip who led Nathanael to Jesus. Te kumta u dei u Philip uba la ïalam ïa u Nathanael sha u Jisu. We also saw a reference about Philip in the gospel passage that we reflected yesterday. Bad ngi ïohi ruh ïa u Philip ha ka gospel ba la ngi la ïohsngew la pule mynnin. He had his own doubts regarding the multiplication of loaves. Bad u la don ka jingartatien shaphang ka jingpynroi ïa u kpu. Because he asked the question to Jesus, "Where are we to buy enough bread for these people?" Namar ba u la kylli ha u Jisu, kumno ba ngin lah ban ïoh jingbam lane kpu ban bsa ïa kat kine ki briew. Although he witnessed the miracle done by Jesus even before, he is slow to believe. Wat lada u la ïohi ïa ki jingleh kam phylla jong u Jisu, hynrei um shym la ngeit. Although Philip walked with Jesus for 3 years, he was not ready to or get to know Jesus Christ fully. Wat lada u la ïa don lang bad u Jisu haduh 3 snem, hynrei um shym la don ka jingsngew ban tip kham bha shuh shuh ïa u Jisu. That's why in the gospel passage of the day, Philip asks, "Please show us the Father, and then we shall be satisfied." Bad dei na kane ka daw ha ka gospel mynta ka sngi ba u Philip u la ong ba ha u Jisu ban pyni ïa u Kpa, tang kata la biang, u la ong. And Jesus says, "Those who have seen me have seen the Father, and you still do not know me, Philip." Bad u Jisu u la jubab ong, kito kiba la ïohi ïa nga, ki la ïohi ïa u Kpa, hynrei ko Philip, wat la kata ruh mem pat ngeit. Jesus asked, "You have been with me for so long, still you do not know me, Philip." Jisu u la ong ha u, me la don ryngkat bad nga la slem, hynrei wat la kata ruh mem pat shym la ngeit ha nga. So both Philip and James, took a long time to get to know Jesus. Te kine baroh arngut, u Philip bad u Jakob, ki la shim bun ka por ban tip bad ithuh bha ïa u Jisu. But eventually, both of them would come a very strong faith and belief in Jesus, and for him they lay down their lives. Hynrei ha kaba khadduh, kine baroh arngut ki la skhem bha ïa ka jingngeit jong ki bad ki la sakhi da la ka jong ka jingim da kaba shah ïap na ka bynta u Khrist. So their martyrdom shows that both of them had a very strong conviction and faith in Jesus. Da ka jingïap martir jong ki ka pyni ïa ka jingngeit ba skhem jong ki ha u Jisu. So this is the point of reflection for us. Kane ka dei ka mat jingpuson na ka bynta jong ngi. So like Philip, like saints, we are also on a journey with Jesus. Te kum ki riewkhuid ma ngi ruh ngi long kiba ïaid lynti. We also have been traditionally Christians for so many years. Bad ngi long kiba la long Khristan da bun snem. We take part in prayer services, we come to the Holy Eucharist, we'll celebrate the sacraments. Ngi shim bynta ha ki jingleh niam kiba bapher bapher bad ha ki jingleh niam Eukharist. But how much have we got to know Jesus? Hynrei haduh katno ngi tip bha ïa u Jisu? Have we grown in our faith? Have we grown in our conviction of Jesus? Hato ngi la roi, ngi la heh la san bha ne em ha ka jingngeit kaba skhem, ka jingsngewthuh ba skhem shaphang u Jisu? Every Holy Eucharist that we celebrate should draw us closer to Christ every day. Man ka Eukharist bakhuid ka dei ban khring kham jan shuh shuh ïa ngi sha u Jisu. As we get to witness Him, His body, His blood being shed for us, being broken for us, by taking part in it, we should increase our faith in Christ. Bad da kaba ngi shim bynta ha ka Eukharist bakhuid, ha kaba la pynbynta ïa ka jingphlei snam jong u Jisu na ka bynta jong ngi. Bad da kane ka jingshim bynta jong ngi ha kane ka Eukharist, to kan pynroi ïa ka jingngeit jong ngi ha u Jisu. Like these disciples, we may not be very prominent in our faith. We may not be well known by anyone. Yet, we all play our small part in our salvation, in our faith life. Te kumba la long kine ki arngut ki apostol, hooid, ym don lehse mano mano ban ïohi ïa ngi, ban ithuh ïa ngi ïa ka rukom jingim jingngeit jong ngi, hynrei ngi iwei pa iwei ngi don la i jong i jong i bynta na ka bynta ka kam jingpynim. We may not be playing the lead role, we may not be playing the forward game, but then we may be there, maybe just as one member in a corner, yet we play our part, we contribute to Jesus. Hooid, lehse ngin ym long kum ki nongïalam kiba long ha khmat ha khmat, hynrei ngi long iwei i bynta ha kata ka kynhun, lehse wat i bynta iba rit ma kane ruh, hynrei ngi shim bynta ha la i jong i bynta. So in this Holy Eucharist, let us seek the intercession of these two saints, Philip and James, that we may also, like them, lay down our life for Christ whenever we are called upon to do it. To ai ba kaba ngin nang rung ha kane ka jingleh niam jong ka Eukharist bakhuid, to ai ba kine ki arngut ki apostol kin dup long ki nuksa, ki nongmuna ïa ngi ba ngin dup lah ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta u Jisu. Nga ngeit ha U Blei, Kpa badonbor baroh, U Nongthoh ba nem baka khyndiat, bad ha U Jisu Khrist, U Kynmaw marwei jong U, U Trai jong ngi, i la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ ha Pontius Pilatus, la sngapna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba lai u la pynïap, u la kiew sha bneng, sha U Blei Kpa badonbor baroh, nangta un wan sha da ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmap ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Number 376. 376. ko para, ba ka jingñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ïa ki janai kiba ngi wanrah na ka bynta ka sngi burom jong ki apostol u Philip bad u Jakob, bad to ai ha ngi ïa ka niam kaba khuid bad kaba khlem tobriah, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka ïadei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me long u nongap langbrot bymjukut, u bym ïehnoh ïa la ka kynhun langbrot. Hynrei lyngba ki apostol ba la kyrkhu, me sharai bad ïada ïa ka barabor, nangba ïeng synshar ïa ka da kito kynjuh ki nongïalam, ïa kiba me la thung ban long ki nongsharai, ki ban ïalam ïa ka ha ka kyrteng jong u Khun jong me. Bad namar kata ryngkat bad ki angel, bad ki archangel, ki khun syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien, bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, ba ngi pynbna khlem sangeh. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid, to pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leit bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynda ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ïoh ïa ngi kiba ban ïa ka khmat jong me ba ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, ka balang phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Wilbert Marwein u bishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka Ktien Blei, ngin ïa duh ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingman jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh map la isynei ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka pynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsan ha ki sngi jong ngi. Nangba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, suk kito ïa kiba la khot sha ka jingduwai jong u Khun langbrot. Hynrei shu ong ka mynsiem jong nga sa khiah hi. Jingduwai snem Jubili. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, ba ka thylliej jong ka jingïohsngew kan klam ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. Ai ba ka jingïeit jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban beh ïa ki symbai jong ka gospel. Ai ba kito ki thymmai kin pynkylla dur noh shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Ba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan jingshaiñ junom. Ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ka jingangur, ki thiah jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan saphriang ha ka jingkmen bad jingsuk jong u nong siewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi uba kyrkhu junom, long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi kaba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kynduh kumba ha bneng. Ai ïa ngi mynta ka jingwan jong ngi kaba la sngi. Bad map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba la ka jingaiei, U Trai u la kyrkhu ïa phi na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u khun jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba long mynta, bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to pyni ha ngi ïa U Kpa, bad ka la biang ïa ngi. Uta uba ïohi ïa nga, Philip, u ïohi ïa U Kpa jong nga ruh. Alleluia. To ngin ïa duwai. To pynkhuid ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ngi kyrpad ko Trai, da kine ki jingdurwa bakhuid kiba ngi la ïoh pdiang, nangba da kaba puson ïa me ha U Khun jong me, ryngkat bad ki apostol u Philip bad u Jakob, ngin long kiba bit ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leh suk ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Alleluia, alleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia. Nombar 290. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.